Hakasngi bagiri hakaperthei kirakhe ki International Art of Giving kakanhun ki samla nari bhoi ki badan haka Meghalaya Art of Giving menta kasngi kirakhe ya kate kasngi dak balet ban a ya kijing ai snobha shaki kapto kane ki longyeng baduk hapo kasnong nong wa mautamur badru hapo kasnong umden laang kabadan haka thain sok khwai hakani kijing let ai snobha layalam da usamla pendap lang wa lang State Coordinator ka Meghalaya Art of Giving haringkat kajingdon usamla ban prang siem lambat kiwei lingba jong kate kasngi kate kanhun kalalet yu kejat hakawe ka longyang hakasnong umden laang kabadai ka yeng jong ka kong release thankyu bat uba roshan roy seliang ha kaba kila IT daka wheelchair shaka hebret ka badon jingduna na kadaw ba imla banyat bat hadin katapat kiralet shakasnong nong wa mautamur banlet a jingerapat daki musari shakilai pautali ki longyang baduk dan kata-kata pembukaan Kevin dekat pembukaan di Nagaland kami ka Art of Giving mane thu pi kani ka Art of Giving ka Art of Giving ka thim ka jongka ka dei ban yarap ya ki badon kam jing yarap ka International Art of Giving mentasngi bentar kasngi kirakhe kelang kali India bat hak peteru borok kowe bala thau ya kani ka seng organization la thau la lap da way na kinong seng ya ka school ka badon hangte hapo Bhubaneswar kata ka school ka tribal school ka baw lalap ya kani ka seng ban thau ban yarap ya kino ki badon kam jing yarap ladang perkhat si kenten habaong habangi ai yano ai nak mensim bat ai ya ki badan kam jing yarap menta ipet kendiat ang ni ai pi marsuri mo ke marsuri ban thia pin yada ban lat nak dak perjong i jing ai ibarit tang ibarit kani marsuri kani aspa lai spa tangkang away perkhat ani jing ai ibarit nlei kat thang pedang jong kani ka subjek ka bamta kalong banonra ya ka jing ya jan mangi baro lang bat nopi kinong song senong ha kinong kendong mangi ngidang kam hasor na hanong kendong nopi ki basa shane ru kham jangai na surok ba bat mangi ki basa hasurok ru ngidang kam ka jing ane connection ladangi phu samrki yano kalong ko bangi ai so bha yapi habanga phu samrki yano kalong bangang ai sumba pi piru pipu sam kilang kata di kadak jong kajing ya teli kadak dong kajing ya ai sumba ha ka imlang ka salang keblai subun ka darbas nong ma ya ka por ka kordor ka jong pi kajing ai ka jongi ha ka ka sngi ka di kajing ai ka barit ya pi wei kum kadak banonra kajing ya teli kajing ya it wei hapo snong ka jong piru ma pi kinong snong ki pramarjan i paramarpa ni kan mau pakrim ka jong blai ka ong batu it yo paramarjan kumba it yalade ngin long kita ki nong song snong ki badon ka jingkit kli badon ra ya ka jingkla badon ra ya ka jing ya it badon ra ya karkom sandur ya kalawei ka banwan ka jong ki khon ki jong ini dak i bang ay pi menta kasni kolong kum ka dak jong ka jing ya it ka jing ya tli ka jing ya long ka wei hapo kasnong ka thau haka imlang salang to pinang roy nang par